Ngi na liang jong ka JNC, ka Jaintia National Council, pynpaw ïa ka jingsngewsih bad kamjooh leh em hi ka jingsngewkhia ha jingïatoh wa katu ka jingjia kaba da jia ha ka chnong Tuber ha ka 3 tarik bnai nyngkong 2024. Ha kawa katkam ka statement jong u waheh chnong wa da em ka jingpyrshah ïa u Training Phawa wa em u kata ka jingthmu u pynïap lane em kata ka jingthmu u murder ïa ki nongïalam chnong. Te ha ka jinglai luti jong ka seng wan u inquiry, wa toh ha ka inquiry ka jong i na ki dkhot jong ka seng plus na u Training Phawa, wa toh chem i wa toh ym toh ka jingthmu lane ka intention ka jong u lai hitai thaw wa em kata ka jingïakulmar, em kata ka jingïachoh ïadat hapoh ka chnong Tuber ha kata ka 3 tarik. Hynrei ka jingthmu ka jong u katkam ka inquiry wa i chem i, toh u hitai lai u na ka bynta u pynïakhlad donhi ïa kitai ki bru ka jong u, ki ïoh lehse ki payu para lane pyrsa lane em leh ki dkhot jong ka seng kiwa chah dat ha kata ka sngi. Hynrei mano po ha kata ki thaw, ïoh wa ki bru jong ka chnong da em chwa ki ha kata ka thaw. Te mano po ite ïoh em kano kano ka jingpynkynriah lane kano kano ka jingpynkynran na ka liang ki bor jong ka chnong ïa kata ka jingchah dat jong kita ki bru jong u lane ïa kita ki dkhot jong ka seng. Hynrei mano po ite thaw da pynman ïa u, da pynbor ïa u u psiah ha pyrdi jong kata ka jingawri awra hapoh ka chnong ka thaw. Da pyrshang u leh u pynïaid ïa kata ka jingchah dat jong kita ki bru jong u. Hynrei man dang hi de u ha ka jingkynrum kynram katwa u paidbah leh dang bun u. Nite i daw pynman ko ïa u, u poi cha ka ïachoh cha ïadat na ka bynta ka self defense ka ïa u, na ka bynta u ïada ïa u bad kamjooh leh ïa kita ki bru ki jong u. Te katkam ka statement jong u waheh chnong leh, hadien jong katu ka jingjia, katwa u dang shong u harud surok, te wan kine ki arngut, u Training Phawa wa u driver jong u, wan ki cha u waheh chnong na ka bynta u pan map. Te da ong ki map bakha, wa im em poi pyrkhat i kane ka jingjia daw jia ruh kamni. Neibhah kim em ki kata, em em ki kata ka jingthmu. Te hite toh pynïoh che ko wa toh u Training Phawa um em u ïa kata ka intention na ka bynta u attempt to murder ïa ki nongïalam jong ka chnong bad leh kamjooh ïa ki dkhot jong ka chnong. Hynrei sngewthuh wa toh kata toh da man ko in the heat of the moment. Te jia kine ki ïa waroh. Kata toh da sngewthuh i leh wa toh ha ka jingbun jong u paidbah, ym ban se de ki khlem da defend ïa lade. Neibhah ïoh lehse lem defend ki ïa lade, daw poi ko cha kawa pher, daw poi ko cha kawa lait. Te nalor ite leh, hadien jong katu ka sngi, da em uwi na u dkhot jong i wa leh ïa ka medical check up. Ute toh u Chynna Shylla. Wa ha ka medical check up da ïoh ïa ka report wa une u bru da em u ha ka jingchah dat, ha ka jing assault na ki, ïoh lehse na kita ki paidbah. Bad da ïoh leh ïa ki dak ki chin kiwa em ha ka met ka jong u. Hi jingïatoh wan wa katu ka jingkhut lane ïa ka jingpynman ïa katu ka rally ha Tuber, katkam ka jingchem jong ka seng wa toh ym toh kawa khut ïa ka da ka dorbar lane kawa khut ïa ka da ka bor jong ka chnong lane da ka EC jong ka chnong. Katkam ka copy wa i ïoh i lyngba ka WhatsApp ïa ka jingpynbna jingïatoh i wa ka jingkhut ïa kane ka dorbar. Te da ïoh i wa ha ka WhatsApp da em ka jingong na ka liang jong u waheh chnong, ka jingkyrpad na ka liang u khlieh duh jong ka dorbar ïa phi ki nongshong chnong waroh na ka bynta ki manbei manpa u wan ki cha kane ka rally. Te hani leh pynpaw ko wa toh ka chnong hi ym em khut ko ïa kata ka u pynman ïa kane ka rally na ka bynta u rai pynrem ïa u Training Phawa. Hynrei da kdaw che ko wa toh ka jingkwah jong u waheh chnong. Te ïa kane ka jingthmu jong u im ïoh tip ka ïa u pynman ïa u, ka ïa u pynman ïa u u khut ïa kane ka rally ïa u pynrem lane ïa u pynjah burom lane ïa u harass ïa u training Pawar. Te haba bichar bniah ïa kane ka jingjia waroh haduh u poi shaduh kane ka rally leh, chem i wa toh ka chnong hi ym em na liang ka yong ka kano kano ka jingbichar u rai pynrem lane u pynman ïa kane ka rally na ka bynta u pynrem ïa u training Pawar ïa kata ka jingleh ka yong u. Neibhah ka chnong hi ym em u ïoh ko ïa ka jingbichar. Hooid, ka chnong haba em ki kynrum kynram, toh man ko ka wan nyngkong u bichar hapoh ka chnong ka thaw, hapoh ka dorbar lane ha kano kano ka bynta ka chnong toh sap u bichar ko. Hynrei ha kane leh toh paw che ko wa toh ym em kano kano kata ka jingbichar, hynrei da pynman beit ïa kane ka rally na ka bynta u pynjah burom bad na ka bynta u pynrem ïa u training Pawar na ka. Te hi toh wa ka jingpynche na liang yong ka JNC ka wa kam u waheh chnong da ong wa toh ka yi ka sienjam wa toh ka JNC u him ko. Te hi jingtoh wan kane shuwa poi sha kata, i sngewtoh u ong, sngewtoh u ong hani por kam na liang yong ka JNC wa ka JNC da shah ktah ko, da pynjah burom ïa ka, da hot ïa ka sentiment yong ki dkhot, yong ki nongïalam, ïa ka emotion ka yong ki, ïa ka feeling ka yong ki. Te kane da man ko leh kam ka harassment ïa ka mental yong ki dkhot, yong ki nongïalam. Bad kane da man ko leh ka ïew ïalam bakla ïa kino kino haba da shah harass ki mentally. Te ïa ko ïalam bakla, ïa ko wanrah sha kano kano ka ïa miaw poi pyrkhat. Te kane leh da man ko ka wa pyrshah ïa ka aiñ. Te ïa toh wan wa ka jingpynche na liang i, ha jingïatoh wa katu ka ong waheh chnong ka ïa ka sienjam wa toh u ïa mi lane ïa te u ti toh u lai. Ha jingïatoh wa kane ka jingjia wa u training Pawar da em bynta. Te ka wi kwah u ong ïa u waheh chnong yong ka chnong Tuber bad kamjooh leh kam ka jingpynsñiaw cha ka baroh yong ki nongchong chnong yong ka Tuber wa i kam ka Jaintia National Council kam ki nongïalam yong ka, hawa pynkhai ïa ki unit ki circle yong i lane hawa pynkular ïa ki dkhot yong i, im ju hikai ki u man ki kita ki nongïaleh pyrshah wa ka chnong. Hynrei to u man ki kita ki wa ïakren lang wa ka chnong na bynta ka jingbha jingmiat yong ka chnong hi waroh kawi, yong ka imlang sahlang bad yong ka ri hi wa jait bru waroh kawi leh. Te sa kawi leh wa i im ye leh u kham ïa ki dkhot ka yong i wa toh ym hau ïada ïa lade na kano kano ka jingshah pynmynsaw ha kino kino ki wa em kata ka jingthmu u pynmynsaw ïa ki dkhot ka yong i. Kata im ye u khang ïa ki dkhot ka yong i bad ka aiñ leh ym khang ïa ko. E ko ïa ka lad ïa uno uno em u ka hok u ïada ïa ka lade ïa lade yong u. Hawa ka met ka yong nga da shah ktah wa da kjut ko, ngam ye de u shah, nga hap defend ïa lade kat wa shah kata ka bor. Te hini toh pynïoh che ko wa toh u training Pawar hi um em u ïa kata ka intention. Ka ïa ka intention ka yong u ha kata ka jingkulmar in the heat of the moment toh u ïada ïa lade, u leh, u ïoh ïa ka self defense. Te hi jingïatoh wan wa ka action u him i pyrshah ïa u dkhot u yong i, katkam u man, katkam ka inquiry ka yong i, im em chem i kano kano kata ka intention ka yong u ka wa bakla lane kam wa da shah pyrshah attempt to murder ïa ki nongïalam chnong yong ka Tuber. Te ni te daw i pynche i cha u waheh chnong bad kamjooh leh cha ki paidbah hi waroh kawi. Wi im pu ye i u him action pyrshah ïa u training Pawar wa man leh kam u finance secretary yong ka Jaintia National Council. Neibhah ïa kane ka jingkulmar, ïa kane ka case da poi wa cha court. Te i da chaniah i ha ka jingbichar yong ka District Session Court wa kamno ka jingchem ka yong ka. Te kamte u jia ko, te hadien ite i ka seng daw pyrkhat wan ko katkam ka jingchem hi ka yong ka court, ha jingïatoh wa ka action wa toh u him i na bynta u training Pawar. Te ka message ka wa ka Jaintia National Council kwah ka u phah sha u waheh chnong. Wa toh ka Jaintia National Council kwah ka kata ka jongsuk jongsaiñ hapoh ka chnong Tuber. Bad u e leh ïa kata ka jingbichar kawa hok khlem kano kano ka jingnoh shiliang, khlem kano kano ka jingpait khmat pait khmut ïa uno uno. Hynrei u e beit ïa ka bichar kawa hok bad u rah ïa ka jongsuk jongsaiñ hapoh ka chnong ka thaw. Te lym kam te ka Jaintia National Council daw pynman ïa ka u lai luti katkam ka aiñ bad daw hap ïachem ïa leh wa kiwa toh sap na ka bynta u pynbor ïa.